Hey, y'all, come look at this. To ong, to ong. Oi, te phi sah sha i ba, phi sah sha Khasi Hills, phi sah sha Poh Jaintia ne? Mano nga? Sha West Khasi Hills. Sha Jaintia? West Khasi Hills. Sha i phi sah phi ong? Sha West Khasi Hills. Oh, sha West Khasi Hills. Oi. Oi, te ka dei ka MLA jong phi ba ka dei na sha i ba, na shapoh Nongstoiñ ne na Mawshynrut ne na Mawramdai Jyrngam? Oh, ka dei na poh Nongstoiñ. Na Nongstoiñ? Oi. Te ka dei ka MDC ruh mut phi dang ïoh na poh Nongstoiñ dei ba? Hana juh hi kong ha. Ïa pher. Mut ka block ruh na poh Nongstoiñ dei ba? Nang tu beit kong. Te phi la katno snem pat ba ka rta mynta? 48. 48 mo? Te mynta ha ka dei ba long ka dei ka election ha ka 2018 phi la dei chem vote ne phi shym ïoh dei chem vote ne ba? Oh, nga la thep kong. Ani, subang. Oh, ïa katu ka snem mo? Ha katu ka snem 2018 phi la kyrshan ïa no na ka liang jong phi? Nga kyrshan ïa i ba ba ïeng te sien. Ba i ba kyrteng kumno, i ba dei na ka party ïa u? Ngam kynmaw kylli kyrteng ra tang ba ïeng na Bilor. Hawei? Ha Bilor. Bilor ïa u ta party ïa u ta? Ngam tip ra kata ka party thymmai, mynshuwa ka mih tang shisien hi katu. Em, ha ka 2019. Ha 2019 nga ruh nga thep ha Bilor kan. Bad doh ïa. Ha ka 2018, nga bud ong ha ka 2018 ka MLA election phi la thep hawei? Nga la thep ha Bilor. Bad doh Ritham tu. Okay. Nga thep ha Bilor, nga kyrshan ha Bilor bad ka doh ïa Ritham. Ka jop ruh ka jop. Tu snem ba kyrshan nga te. 2018 ka jop MLA, MLA dei na kata ka party? Hooid kong, hooid. Oh, hooid, hooid to. Te phi. Ïa ka 2019 pat ba long ka MP election pat phi la kyrshan ïa no? Oh, to nga leit bylla sha Garo ngam don re shnong ngam tip re kham ïoh thep vote. Kham ïoh leit thep vote? Em, nga leit bylla sha Garo to ki por. Nong. Oh, hooid te. Te mynta ka snem pat phi kham ïa don jingmut palu bala ban kyrshan ha kaei? Ha i lok. Hano? Ha i lok mynta u snem te ym ai lah re ino ino ruh. Hano phi ong? Ha i lok la jong mynta u snem te ngan kyrshan kong. Eh, malu bala phi kham don jingmut ha kaei ban kyrshan? Leit don jingmut shuh shano shawei haba la don da i lok. Ka party ka ong nga kham ong ïa phi ka jingim. Ka party. Lok jong phi nga ong ïa ka party phi ko ban kyrshan ïa kaei phi kham ïa biang kaei. Ka party i Mynkmie. Ka party i Mynkmie la jong. Ka party jong i Mynkmie la jong beit mynta u snem ngan kyrshan beit i haduh ynda. Eh, malu bala ka phi, i ko phi do phi ïa ka party i lok phi. Kyrshan beit haduh i da hun. Te oi, ïa kaei, oh, hooid, phi ong mynta kaei? Ïa katu da ba nga la ong mynne. Oh, hooid, nga la ïohsngew. Te kum u Chief Minister ba thymmai jong ka jylla phi kwah ban ïohi ïa no? Chief Minister ka jylla. Da dei ba ïoh lah best i pa ngi phi. Ïa no? Da dei ba ïoh lah te nga kwah pynlong ïa i pa. Ïa no, ïa no? Ïa i pa la jong, da dei ba ïoh lah te. Oh, hooid, hooid, to, to. To. Te phi kwah ban jop ka seng aïu mynta ka snem na ka liang jong phi? Ka ïeng ka seng aïu aïu ko nga ngam kynmaw ra nga kham dei ra balik. Nga ruh, nga ruh, nga ruh. Oh, nga ruh ngam kynmaw namar sha dei jong ngi te la ka jong constituency sha dong phi Nongstoiñ te sha West te phi ïeng mano mano ka te ka bot. Kumno la ka jong constituency ruh phi khun ïa ngi shane. Oh, nga sha te phi kwah ban jop mano pat ba phi dei phim tip de. Trai beit nga te in jop beit mei ngi bad i pa hi mynta u snem. I mei jong phi. Bad i pa. Ïoh phi bad i pa ngi phi ruh ta ka. Oh, hooid, hooid, hooid. Te ba phi dei trai shnong ka jylla dei ba phi la long Khristan? Mano nga? Eh, dang long Khasi, ngi ïa kñia beit ni shnong. Phi long balang aïu pat? Catholic ne Presbyterian? Kan haba dang ong long Khasi ruh long balang shano. Oh, long nang dia dang Khasi, dang long Khasi paka mo? Ha, da ka pyllang. Te dang hap ka ST, hooid, hooid, dang hap ka ST. Te phi treikam aïu pat man ka sngi? Mano nga? Shu khaïi beit kumne kong, khaïi khnai, khaïi syiar shane. Oh, shu ri balang ri masi ei mo? Em, ju ri ra kita lim, thait peit, bun kam palat. Te phi dei aïu pat? Ai, ba ong nga dang dei niam Khasi nga kñia nga kriam ruh. Ka kñia ka khlieh mut phi dei u long doh. Nga dei u long snam, dei long doh.